Yaro ya utrai. Ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ. Ngila poi yaga sni kabasau jonga jingduai novena hau Joseph bakui. Bad nga kermen bay pibaro pirang shim kia yaga neka jingduai. Bapindup iyo yaga jinga lembaga jinga asylum jonga Joseph bakui. Bad ngira persyang ban yo ki jinglong baper jonga Joseph bakui. Haga por ba udang somla. Bad menin ngila yo hadukat no Joseph bakuit ula yit ya ka jinglong soti jongo bad ula yishirhem ya utrai ublay bad ula trang shisha ban em genom haga jinglong soti jongo haga neka jingran menda gas ngi ko himen ko para ngako ban puson rengkat batpi syapang kawai pat ka jinglong jongo Joseph bakuit kabaula yakindu haga jingim kalalong ke jimpen shoy jongo baman u Joseph bakuit ula yakundu ya bon jai ki jinge haka jingem jongo haka jinglong samla jongo but ngila yo haka basta kadba u Joseph bakuit ula dak kat pras nem garita ki kimi ki pa jongo kila kala but kataru shimla do jingkarmen ula yai bateng banduai shirhem bad ula yai ne bad ka jing kot ka jongo bale henry bon sin ke marjan marpa ki kor ki jai jongo ke la karan bein ya ubat ki ong deina mar jongo ni uk somla ki kimi ki pa jongo bara armut ke la kalan namar une ukun ulong ubale mele ulong arsap ya ka jingri ubale jongo baro kalonga ya ka jingle tok jongo usule mele but don't bon ke brio ke la karan percaya But u Joseph bakuit shimla do jinkarmen hakamat ke jinkaran bain jong ki bahinga sem jongo ki kor ke jai jongo ya ke marjan marpa ula yai mane ya utrai kadba udang yusno ya ke jinkaran bain naki marjan marpa ula aiti ha utrai ya baro kita ki jingsosi hakamat utrai badula dempel hakamat utrai bad ula aiti ya lade kane kalonga jinglong jongo Joseph hakamat ki jimpan shoy Shisin kalajia kadba udang tre haka karkana ding jongu lawan kato kadnongut ke brio nake marjan marpa bad kila kinno yawu baud ulatu ulang nongtu namar don ki marjan marpa jongu kila du kila ja ye kitiar bad kila kinno yawu Joseph namar ba ulang baduk ulatu no ya kita kitiar bad bon ki kon samla bon ki ramba But kilongami kila wan shaka karkana jongu but kila penjot kila breath la kila ka ya ki tiar jongu ya ki ding ya ki ying baro kila penjot u Joseph bakuit shimla karanchi kentinru ula shus ngabjar kadba kidang kinno yawu badula yoyi markamat ya kita ki jim penjot baro haka karkana jongu nalor ba ulang baduk kila penjot tiaw ya kitiar baro bau pendon kamban tre haka karkana bad ula paisha utrai kadba nangjia ya kenega jingjia haka majomo badula duais ngamu ya utrai naga binta kenega jing penla rahain nakeliang jongki marjan marpa nalor ba kila penjot kila kein yawu nongtu kila jar kerteng yawu nongtu bad kila maham yawu baude ben penbaino yakata katiar baulatu bad ujasa bulas ngutu shimla le yakata kappa shimla tu yakitiar jongno henry kishu benshat halo jongu yakita ki kambsuniyo bad hadin kato katnesni haga jingjar jar bad ka jingdu ai jongu joseph bakoit kila lap ya wonongdu bashisha balatim yakatiar jong ulashim ke balashim yakitiar jongi nanda kelawan pan map na u Joseph haka way pat kapor uway urispa ula patre kamya u bansna jingshna yenda ula depsna pa ula wan pe badula on pe katkunga jinkme lendi jonga pimshim lasna ya kane katiar badula on nganum siu yapi nagabinda kane ka jingshna bad ula leit paino dakabaino katakatiar u Joseph pat ula tre bonsni ban pendep kata katiar kata ka jingshna
mendapat ula snoba be hapojongu henry shimla do jinkermen ula leis chaka sinagog ula leit ban duai hakamato trayo ble badula iti yakata ka jingla rain baro yakata ka jingkaran ben bad ula snangu ya utrai hadin ka tokat nesngi utauris pa ula wan pai da ka ba yo jim parsad na uple ban panmap na ujoso bakuit bad ula shimno yakata ka tia bad ula siuru artat ya ka bai trejongu Kohimen ko para ladon gi por bonsin kibriu kila wan ban kinno pen ban yawu bonsin kila karan bein yawu bonsin gi kon samla halindi singki ki shait karan tat buram yawu kadba udang le duai ki shait but yawu bat ki on uni ubriu ulong uriu tala ule ubrio ulang lem leba ulang rio balai henry jos bakuit shimla pai shikendinru hakita ki kon samla ke bela karan bain yabo ule yaine badu trai ule yaine bad kata ka jing smai jongo banim koi hakamat ki jim pen shoi ba bon chai ulas ngawtu omde maki kila leya kine baro bade u bammen uwan ban kangla diawu banya jan badu balai ulas tang banyoi hakita ki brio baro balle ben yawu ki kti jongo bammen uksoi bad ula rai kammendoi banga dom yaki namar ladanga dom yaki uksui dun job penban ula pelong ya baro ke jingsha le behin naki paralok naki paramarjan naki parasamla sha utrai badula pelong ke jingduai snongu hakamato ble baduk suit shimla yo ya kalad ban penrem ya wu joseph shimla yo lad lanoru ban karan tat burom yawu namarba u joseph bakuit ula pensham nongrim ya ka jingem jongu ha ka jingit ka jongu ble ko himen ko para don gi por kaba ki paralok ki marjan marpa ki kur ki tip bau joseph ula smai banlong soti kila ko ban penshoy yabu baduk sud ula stang ban penshoy yabu joseph bakui lemba ki kur ki jai jongu kila penbor yabu ban shonglo don gi por kila kot yabu ban tre hayingi brio hakaba ki tip badon ki kon samla kende hakita ki endala deb ki kam ki shait yalam ki kina samla hakama jongo ban penshoy yawu henry joseph bakuin ulayang scam kumu joseph jonga jutam barim banum ngob haka jim penshoy jonga brio banum ngob haka jim penshoy jonga jingauria jonga porte namon ulaken mau yaka jing smai jongo barabor ko himmen ko para don gi por ula stang ban yo ya ka jim pan sho ya ka bam u don ka jing trang ban bam ya ka jim bang ka ba kambang henry habaus ngabutu kawan ka kine bara kawan na obaman ula yakendu ya ka ta ka jim pan sho lemba ka jingsha jinge tendeng don gi por ulas ngau sarong namaru perkan ngalong mesteri ding ubabit ubatibit ngalong buryu balaban duai ngalaban yim ya ka jinglong soti ulas tang ban snow sarong shisan down ulas tang ban snow tu kawan na ubaman na uksui bad ula duai shisan down kotrai pelong yenga ubas ngewerit kamensiam hake jingim ke jangiru kawan ke jimpen shoy kawe hadin kawe pa hake jinglong beriu jongi niakendo bon jai ki jimpen shoy badu habangi puson sepang ke jingim jongo joseph bakuin ngidang yo jingmud hake no ke dur ngilaban yakendu jimpen shoy hake no ke dur ngilaban pendrem ya uksoi hake jingim ke jongi kade lempa ke jingduai jongi habawan ke jing sarong hake jingim jongi ngire bantuai kotrai pelong yengi ke bas ngeverit habawan ka jing trang hapo jongi habawan ka jing kwa hapo jongi ngide banduai kotrai ai bor yenga bangin do kendai yakene ka jing sha jingit kadon ka bor banyale persha ya baro kita ka jing kwa jongka do jing kwa jongka perte
Ko himmen ko para haka ju ka por kala dondro ya u Joseph us ngoten teng lempa u jimpen choi jong uksui ya ka jingdom bad ka jingkwa ban yale penhiar put persha ya ke bale bein yawu don bon ke brio ke bale bein yawu haka jingem jango but tenteng kawan ke jing par ka thawu deina mar jongki ngalong baduk kumne deina mar jongki ngas no si kumne deina mar jongki ngalas no mong kumne bad hakata ka por ushai duai hakamato trai dakaba aiti ya bar ke jingmong hakadonu ka men siam jango badu pelong jing duai ya ka jingmong jango upelong jing duai ya kita ki jing so si baro bad ulas tang bandak da ka jingai hakata ka por dongi por ko himmen ko para kawan ka jingar tatin hakadonu ka men siam jango tendeng ukala wan hawu kato ke jingwan jongi angel kalong ka basishane yam namaranga ngila kran bawu angel utrai wan shawu naki ponsha ki porban ki kayawu tentang ushait ban artatin utshong ban artatin kato kalong ka basishane yam yaga jingwan jongi angel yo kade ka shulong ka jimpar ka jonga bad ulayale persha ya kum kane ka jimpan shoy ha ka jingem jongu ka batairu ba dongi poru Joseph bakuit usno terkang hakamen siam jangu ulas tamban perkan kai ke jimman doi bangan duai kumne hato ngatekana hato donne emu ble bashisha nenga shungai beach ula don ga jing snow si hapo jangu ula snow terkang tenteng ba snow im shisha haka jing immen siam jangu bad ulayale tengai banduk dak dak bor jong men siam bakoi hakita ki por ula don ka jing snow terkong ka jing snow kenja ha ka jingin ko himen ko para bon sin ha ka jingim jong Joseph bakoi ula yakan do jing tenju ka jimpan shoi na ubaman kumne henry shimla kelon namar ula pension nongrem ya ka jingim jong ha utrai ublai ha ka jingim ka jongiru ngia kendo bon jai ki jinge dongi por ki brio ki kinno yangi ki kinno bam hok yangi dongi por ki brio ki tarai snio yangi lesing ilong ki lui ngimshim don jingmod snio ye pershaya no yane hendra ki brio ki tarai snio hakita ki por ko himmen ko para ni don kam banduai pashanya ya wo Joseph bakoi ubalayale persha ya baro jait ki buis snio jongo baman ban job ya ubaman ban yale persha ya ubaman ngiru nginang yo bor hakaba ni duai shirhem lemba jongu Joseph bakoi ai ka jingdon jongu Joseph bakoi bar kane ka jingduai jongi kanang yarap ini vai pai veru ban yo bensiam ha ka jingem jongi ban job hal ruksoi hal rubaman hal baro jai ki jimpan shoi jonga jingem jongi nginang duai nagapinda kane ka jingahe ha kane ka sni ha kane ka por jangan novena nginang karpad yaw jisu pensle yangiru daka ju kata ka bor ka pelong yaw Joseph bakui banyale persha yaw bamen bangiru ngilong gikun gi bakui ki bajanai ka jongutrai Kenyero badan pindon buram mala kapor ya kasakramen bukadam kaduan balang belay ka buram haupa dhaukun baramen sim bakoi kumbalalong maminingkom kumcho mantawad barapor chinom lai chinom amen Kenyero badan pindon buram mala kapor ya kasakramen bukadam kaduan balang belay ka buram haupa dhaukun baramen sim bakoi kumbalalong maminingkom kumcho mantawad barapor chinom lai chinom amen
Yanya ro baden pindon buram malla kapor. Ya ka sakramen makuitam kaduan badbalong belay. Ka buram hau pa hau kon badamen sim bakoi. Kumalalong paminikong kumcho manta badbarapor chinom lai chinom amin. Kotrai Jesu. Kadbangi dang le buram. Iawu Joseph bakoi. Ngikar padiame. Menang tese hala jungi yaka jinga lembaga jinga side lem jungu. Ngiki kun jame. Ngi duwai yaka nega jing duwai novena. Kindais ngi lenther. Menang yaisen ran yangi. Lembaga jinga side lem jungu Joseph bakoi. But ko himmen ko para. Haga nega por nginang duwai. Nagasla jonga sing his glory kapashipo. Yaga jing duwai pengandang. Hawu Joseph bakoi. Ko Joseph bakoi. Ko pa jangi. Ubalayo kajingero keleng saudom. Niai kuson ya kajinglong rik ruin jompi. Niaro ya kabulong. Bapi yomat habening. Nama kata ningon. Da kababurom hakamat kaket jompi. Da kabaterwa ya lade. Kungi syakri jompi. Niaiti hapi. Baro kat kabangidon. Hakamet bar hakamensiam. Nama kata. Yada yakamet. Bat kabos ngautu jongi. Kumba pela pelong. Yala kabos ngautu. Ban sumar ya kabos ngautu jongu. Nong penim jongi. Bat jonga kami jongu belai. Sumaru ya kabos ngautu jongi. Yada ya kamensiam. Bat kajing snow bat syapo jongi. Ban penyata lila. Bat kamon ublay. Minta ngijit yapi. Kumunong yasay. Baningkong jongi. Bat upa. Ubaduway lem. Nagabenda jongi. Nangne syakamat. Ha kajingkan mau id yapi. Nginong ino. Ban le kino kikam. Badon buram. Mandakasni. Topai shani, ban perlai, ban yada yangi barabor. Kamdam, to wan bashimdi yangi, ha kapor kajingyap jangi. Badialam yangi shapening, badiarat yangi, bandon rengkat lembati. Badukun bakui jampi, badakurin jampi, kamaria pesoti balakarku. Ban im junom da junom, amen. Kalitani Jong Joseph bakoi. Kotrai to isene yangi. Kotrai to isene. Ko Kristo isene yangi. Ko Kristo isene. Kotrai to isene yangi. Kotrai to isene. Ko Kristo ngap yangi. To ngap isene. Ko ble upa na beneng. To isene. Ko ble uku nangsius pa kaparte. To isene. Ko ble mensiam bakoi. To isene. Ko Trinity bakoi duway uble. To isene. Ko Maria bakoi. Tuwai na kabanta. Ko Joseph bakoi. Tuwai na kabanta. Ko kun badon nam udabi. Tuwai na kabanta. Ko jingshai ki patimen. Tuwai na kabanta. Ko kurim kakami ubale. Tuwai na kabanta. Ko nyong yada basngur jonga teisodi. Tuwai na kabanta. Ko pating jong ukun ubale. Tuwai na kabanta. Ko nyong yada bapit ngor ukris. Tuwai na kabanta. Ko kli jonga longim bakoi. Tuwai na kabanta. Ko Joseph bahok tam. Tuwai na kabanta. Ko Joseph basngur tam. Tuwai na kabanta. Ko Joseph basian tam. Tuwai na kabanta. Ko Joseph baslur tam. Tuwai na kabanta. Ko Joseph bakongo tam. Tuwai na kabanta. Ko Joseph bayaine tam. Tuwai na kabanta. Ko itkami kajingyaisha. Tuwai na kabanta. Ko bayit kajingduk. Tuwai na kabanta. Ko nong muna kinong tre. Tuwai na kabanta. Ko burom kalonging longsem. Tuwai na kabanta. Kinong yada kis
soti Terwai na benta chungi. ko paya jong ki gasem Terwai na benta chungi. ko jing tengan ki ba shashitom Terwai na benta chungi. ko jing kermen ki ba pang Terwai na benta chungi. ko pa nongda ki ba hatmir ka jingiap Terwai na benta chungi. ko jing trim ki uksoi Terwai na benta chungi. ko nang yada jong ka balang bakoi Terwai na benta chungi. ko kon lambarot bakit no ki pop parte Topelai yangi kutrai. ko kon lambarot bakit no ki pop parte Tos ngap isne yangi kutrai. ko kon lambarot bakit no ki pop parte To isne yangi. ula pelong ia utrai jong ki ying jongu Bat ukan rat halor baro ke chong u. tong in ia duwai ko ble ubaha ka jing suma suke ba palat liam jome majid da ka jing snowlem ya wo josa bakoi banlong ukurim jong ka kami bakoi tam to ai ngi karpadia me ba mau ya uba ngi pendon borom kumunong ya da hakaparte ullong nang ya sai jongi habane ubaim baru basansha junom la junom Amen. ko himman ko para tongin karpadia o Jesu bawin karku yangi namar ngi borom ya upa ting jongu bala sumar iabu nadu ka por kelum hadu ka por ulahe ulasai ayu Jesu unam piam yangi habangi id ia ujosa bakui hakane kelema da ka jingi bat ka jing tim boram bat ka jing riu balai nginang karpadia o Jesu bawin de karku yangi bangin duk Yesus ya ujosa bakui bangin ya rangkat badu josa bakui bad ulong upa jongi iwai pa iwai ru